Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Kanunga sosi nga hapano ya ka Henry kijing puli jong ka kilong le no ba amdan kamdan jam ya ka hakani ka jaka Pimdon kam chuban sosi lano mama ka kongres ka wan ralang bat kijing kular haman laki clearing andan uwe banyokang kinom haban chasyon naki kon ba pitam Kalawi jong pi ka shong hakikti jong pi vote ya ka kongres Nongkyrshan jong kaseng kongres na Mawlai. Apo kajing alam ukurtong jong ka uba marbut khar kilayelum lang krui. Hak step jong arsan trik urang pang arja apulai. Ha Mawlai kenton masar ban nakani ke jaka kila Iaid rali hakeleng gibenta jong ka Mawlai. Ba kilawan ban penkut hakani ke juk jaka ka bagila sedang.
Halo?